Ka Raid Mylliem hapoh ka Hima Mylliem ka la pynlong ïa ka lehniam Ïewduh kumba ju long shisien ha ka shisnem da ka kñia ka khriam ïa u Syiar Ryngkuh bad u Blang ha ka jaka lehniam ba kyntang jong ka Hima kaba don ha Khlieh Ïew. Katei ka lehniam ka long kum shi bynta ban ïoh ïa ka kyrkhu kyrdoh jong ki khun ki hajar ha katei ka ïew kaba la pynlong hynne ka sngi ka 21 tarik u Naiwieng 2023 ba la sakhi ryngkat da ka jingïadon ki bakhraw batri jong ka Raid. Katei ka lehniam jong ka Raid ka dei kaba bynta jong ki san kur bad ki 11 kur ha kaba u Myntri ne u Lyngdoh jong ka kur Kharkongor u ot ïa u Syiar Ryngkuh bad pom ïa u Blang Shynrang ki ban long kum ki nongpynbha ïa ka ïew ka hat bad ka thied ka pet jong ka Raid ka Hima bad ba un long ruh u nongïada ïa u pud u sam jong ka Raid bad ka ïew na ki nongwei nongar bad ki riew tamti tamjat bad u Myntri Nongkhlaw u la pyndep ïa ka niam ka rukom. Katei ka lehniam jong ka Raid ka dei ba ki buh ka jingïada ïa ka sait u lei ïew lei hat jong ka Raid kaba la ju leh naduh ki mynbarim ba jah jong ka Raid bad ka Hima. Ba la dkhot la dang ïa u ryndang jong une u lymboit u lymbiang. Pynwanrah keiñ ka shithi ka khubor. Tap tap hano u lymboit u lymbiang. Ban biang ban janai ban phuh ban khaw. Naduh ar lak lymbiang. Ïadoh ïadait u bynriew bad u Blei. Ïadoh ïadait. Ban phuh ban khaw keiñ naduh ar lak haduh sawkhian. Heh san ma keiñ. Phuh khaw ma keiñ. Phuh khaw. Boleh. Boleh. Ym don ka kat, ym don ka tal. Ym don ka thoh dak kan, kam don ka thoh. Phuh jyllun. Naduh phuh. Ym don. Kaba nga la pynsngew, nga la pyntip ha kane ka por. Nang u san kur, ngi la ïasngew lang, ngi la ïasngap lang, ngi la ïamynjur lang, ngi la ïahun lang ïa kita ki ktien. Naduh khlieh haduh kjat. Lymphuiñ jyllun ïa kaba phuh ïa ka daw. Wat don ka daw. U lymboit u lymbiang. Ïa kita. Sa long. Nga buh ki jingkyrpad khmat. Khmat. Ïa ita i jingkyrpad kiba leit. San kur ryngkat u Blei ryngkat u jong ka Raid Mylliem. U jong u khun u jong ka Hima Mylliem u Syiem u Kmie u long pa u kyrpad ka pynlang. Kita ki juh ki sur. Ïa kita ki juh ki sur. Ki juh ka pynlang pynsngew sngap. Lymphuiñ. Kat. Siem u ne. Ïa ka wait ksiew ka wait ba. Mynta sliah, mynta sliah, mynta khuid ka su, khuid ka su ba. Naduh, haduh kjat. Mynta sum, mynta sliah. Sisi kjat, sisi. Sisi, sisi. Ngyndang ka ding. Kata mong siem. Kata mong sik u shor ryngkat. U klong u skaw naduh khlieh haduh kjat. Ban u ban khaw ban don ka dak si. U si si si. Ban biang ban bit mo. Kam ka jam. Ban biang ban bit mo. Ban treng kita. Ban biang ban bit ka jam. Ai bor ai bit. Ini ke bok ini. Adat ni ko. Ïoh ka sha ïoh ka nang. Jap ko pahan. Hak ki kam ban treng. Angkat ki kun ka jam singam snom. Ïoh ka shong shong. Secara ini ko. Sing sistan sistan. Kut undang um snam merang. Kane ka jingleh niam jong ngi mynta ka sngi ka long ba ngi leh niam. Kane ha ïew ka long na mynta ka long specific. Ka nyngkong ka dei mynta ka ïew ka dwar. Ba ngi hi da kumba la hikai la bthah da u nyngkong bad naduh u nyngkong mynshuwa ruh. Um ju ïaid palat ban sdang ïa kano kam khlem ka niam. Te kane ka ïew duh kane ka dei ka ïew kaba la sdang ha shibun ki bynta jong ka Hima Mylliem. Te Pynban katba nang ïaid sngi ki por kam shym la neh ïa kumta. Sdang ha Ïew Mylliem Rim, ka leit ha Umlyngka, ki ong na ka leit ha Mawlai bad Laban. Kam shym la neh slem. Te kane ka Ïewduh mynta pat kumba ka long mynta pat ki la sdang hangne da ka jingnoh synñiang ki ar ki kur ïa ka khyndew kan ban shna ïa ka ïew. Na ki kur Kharkongor bad ki kur Nongkhlaw. Te haban ba ngi Khasi ba dei to jait briew ba tip briew tip Blei ngi wan ka nguh ka dem. Bad ha kane ka bynta jong ka Ïewduh ba ngi la khot ruh ïa u palik Khriong ban kiew khyni mithai. La nguh la dem ba la khot ïa u palik Khriong ba kan roi par kane ka ïew. La khot lang ïa u palik Khriong ban roi ban par ka ïew ka dwar. Te dei na ka daw ngi kum la sah ba la ong da u Nyikong ngi pyndep ngi bud beit bud rynti. Lehse ka don ka bym nang ka bym tip shuh re u Blei. Ki kan kim sngew kin ym mong kim thut haba ngi wan ka nguh suba ka dem suba. Kam dei ka kñia ka khriam ka dei ka ai nguh ka ai dem. Ïa kita ki blei ki ban peit ïa kane ka Ïewduh na ki pud ki sam. Ka bynta kaba ar ka long ban peit ïa ka synshar khadar jong ka ïit ka hima khamtam eh jong ka hima Mylliem. Ka blang ba ar dei kaba nyngkong kaba ngi ai nguh ngi ai dem ïa u Blei, uto u Blei Ïew ïa ong. U Lang Ïewduh ban peit ban pynbiang pynbit ïa kane ka Ïewduh ban pynïar pynheh u pud u sam ban peit ïa u leh tam u pynduh u pyndam ïa kane ka ïew. Kita dei ki blei kiba ngi ju ong te ka bynta ba ar ba dei ka bynta ba kham kongsan ka dei ba une u Blang Ïewduh em u ïeng ïa ka synshar khadar jong ka hima Mylliem baroh kawei. Te dei na u dei ha kane ba ngi nguh ngi dem ngi pan ngi kyrpad ïa ki blei ba kin ri kin sumar ïa ka synshar khadar kin pynbiang kin pynbit balei ban shong suk shong palei haba biang ka synshar khadar. Ngi ïa biang ngi ïa bit ma ngi ki khun ki hajar. Te ka bynta kaba lai ba dei ka dei ka lei Ïewduh kaba ngin sa pyndep hangtei ban sa khwai. Te dei kaba ngin sa leh hadien ba la dep mane kita dei bynta jong ka niam. Te kane ka niam la pyndep da ngi u san kur kat u 11 kur. Kumba la ju la sdang la sdang han kat u syiem han kat u kmie han kat u khraw han kat ka sngewdon lang jong phi ki khun ki hajar kan. Te na ka liang jong ngi pat da ngi don tang kane kawei ban ong ka mut ngi dap jingsngew ïa U Blei ba la don ryngkat ha kine ki sngi ki por baroh shi snem. Ngi la lait na shibun ki jingeh ki klam ki ngot ki jingtieng jingsmiej ma. Te ngi khmih lynti ba nangne shakhmat kan heh kamai kajih ngin ïa ïar tnum tyndai kan phuh ka ïew kan phuh ka dwar kan kiew kamai kan kiew kajih. Te ngim da don ktien hi ra. Khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat jong ki sha khnang ba ki khun ki hajar kin tip kin sngew. Ngi pynpaw jingsngew ba khraw tam duh la ki nongshong ïew shong dwar. Lym da don ma ki ngim lah ban pyndep ïa kane ka ïew. Namar balei ngi la lum ïa u synñiang u bynhei na ki nongshong ïew nongshong dwar. Ngim shym la pynlut na ki hima lane na ka raid ngi pynlut na ki pisa da kaba ki siew ki ai ki noh ïa uto u synñiang uto u bynhei. Da ki da noh kylluid ba ngin pyndep ïa kane ka niam ka rukom. Te kum ngi i mynta u snem kumba ka long mynta ka niam ka dei ka niam kaba ïaid beit ïaid ryntih kaba da phuh kaba da phieng ha ki dak ki shin kumba ki paw. Ngi da sngew sha U Blei ba don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat. Rung ïa ngam ta kan dok u Ïar Prat Lynti ngi ong. U Ïar Prat Lynti dei ma u kan ban rah ïa ta ka khubor, ka shithi ka khubor. Sha ïa ta u shu buh lad ngi leh ïa u Lang Ïewduh. Ta u Lang Ïewduh lane u Blei Ïewduh. Te u kan un rah ïa ta ka shithi ka khubor ka jingpyntip sha u Lang Ïewduh. Sha uta u Syiem Ïewduh ba peit ïa kane ka ïew ka dwar khnang ba un sngew un sngap ïa kaei ba ngi ïa pan ngi ong kan. Ki syiar ki ïeng na kata kita. U sniang u ïeng u kñi, u sniang u kñi Longrah ïeng. U kñi, u nongsneng, u nongkraw, u nongdaw, u nongri, u nongdup kan. Ka long kur, ka long jait, la ka ïong long ïing, ka long sem. Khamtam eh ka ïit ka hima kan. Kum kñi, u sneng ban pyni. Ki syiar kynthei, ba ki blang kynthei. Ta ba ngi nguh ngi dem ïa ka lei Ïewduh. Ki kur ki jait ïa ki ba. Kiba don mynta kane ong ïa u san kur khatwei kur te ngan ïathuh sha u san kur ma. U san kur ki long beit u Lyngdoh na ka jait Marbaniang. Myntri Sohtun, Myntri Kurkalang na ka jait Kurkalang, Myntri Nongkhlaw na ka jait Kurkalang bad ma nga Myntri Kharkongor. Bynta jong nga ka long ban pamblang. Myntri Nongkhlaw ban kñia ban khriam. Myntri Sohtun ban siang sla. Ban siang ïa ki sla. Hangne hapoh ïew kan ïa phi siang ba ïa khein ba ta ka ha kiwei ki bynta, don jong jong ki bynta. Te bad u Myntri Kurkalang ban dung sniang. Te ngi don Myntri bad ban ïarap lang na ki san, na ki khatwei kur, ngi don Myntri Sneng Nongdhar ban bat, ban ïarap ban bat blang. Te ngi don pat hangne ta ki khatwei kur ki long kiba Myntri, ngi don Myntri Nongstieh, Myntri Kharlukhi, ta ki khatwei kur kan. Te Myntri Watingha, Myntri Kharlang, ta Myntri Mylliem Warjri, Mylliem Mlong. Kharman. Kharman la lut sita kata. Kharman, Kharman, ha. Kita.